Nakaliang jong ka Voice of the People Party lengba ka State Election Committee jong ka Seng VPP kalapelan menta ka sengi ya ka thup Kyrtong ka balai jong ki Kyrtong ka parti ki ban yakhun ya ka jingjit ya ki nong mikmat ya ka ying torbar thawan ka jela ka ban long ha ka arpunyu tering urempang arajar arpulai kata kalong ikong ji Phailin Nongrum iban mi ban yakhun na ka arpu prasora constituency Badbaar idei iba Bobby Kharshandi na laipo kot nong stoin constituency kini arngut kidei ki Kyrtong kiba ka Voice of the People Party kala pelaj pajba lingba spokesperson jong ka Seng iba patskhem merbo